Yaro try. Saya sempat di pedas subhai pi baru kinong pet ki be gi jongi. Ho chi sha ni sngo yu blay. Bat kam tam ni angu ru yu chi sha bengi yo yang saya sen menya sama pi pada keting jong try. Na ka wei ko na ka wei step, ka wei step. Kum taru ha ni ka po mentang dan menya thu ye pi ke e butra le ka jim gi jongi. Ho chi sha na ka wei kamba, na ka wei jinja, jan man lang ka sngi ha bengi shong ni ngi ju sngo ba ki bre ki ju thu yangi. Ban ngi angu ba tin jung blay kam simlong belun lenia kam ha ba khndo ko mulu mala ne khndo ba thala kha be khndo ko ba ba sei ki so ki ba lai pho and pho ba chi spa sha ban ngi be ka jing khu ga jung blay te kum ta ne ka po man taru ni I yo so ni I ya kam ba ga jung blay te den ma ta ka daw yo du so lani ni kam ba kre khon jung trai kam la ban set la dia ka dan ban ya tho ya phiru ya ka ai bla ja ha ka jem ga jung I kadon kawi ka khot na khting jong blay ka ong kum ni ngi puli ne ka po menta Israel no boso phun ri do khot ka balai ba saw tar ka ong kum ni sha score nga ko ka yi Jacob bat barang sa baru na ki Israel ya ki bangala ba no ka po ya ki bangala kit na du balapun te du ka jilong temen ngalong uta ba du banda phu nyuli ngan kit ya phi nga ngala pelong dengan ba ngan kit ru bat ngan pelat kani ka khot ka bo blay u address lani bertip syakta ki khun Israel ki bagala jiet jungu tekni ka khot kum juga kan ya kita ki bajiet jungu lani kita ki be jungu kita ki balong manga mu phi tadi ma takada ko boleh la kular ya kini bala jiet wang bana du ka kepo ka kemi na du badang pun ngala kit ngala ba te kum tani ka pom tang ka khun tra ka dan ai be tho halo ki kamba ki mutra lele ha ka jem jungi yo try klarin pila zubai phi klarin syakni ka ministry ka jungi ho ngai scam ir kum ju idan be tho ye phi ne ka pom ta tip ski pajba le se kan long ka jing am siam le se kan long ka jing khu ye ke bo tra le ka jim jong phi te bila ban ye tho ye ke mo bala ja ne ke bo tra le ka jim jong phi ngamut ban ya tho ke ka ba la syam ha ka chigim jonga ha por bangadang dap arbanai te ngala yo ya ka jing dap shadam te kumta ngam la chu watang bangan yam email la tieng ha te hadin jong kata ba ngam la chu ban yam ilara wud yang sapa hospital bat hadin ba ilara yang sha hospital tiki doktor ki nurse ki aim tu ki la syam yang ki la pantia ki la tes nga bangadang kata ka jing system ka blalong serius ha kablalong serius kata jing system jonga te hadin jong ta ki labu yang hapo emergency ki la spentia be ki la spendeng be ki trip yang anak ti ki la shibu be ki ECG hapo shadam jonga ki la spendaj be ki wayar kum tu ki ECG te kata ka heartbeat jonga ro kalu teng ka hai teng kalu te email la shudu jing kan man be te isla shu yam be man ka singi pet yang bangatia ajing tia ila shuyam be watang ba in kudup rimyo ila shuyam be dua yu blay man ka singi iyam te hakawi ka singi ublay ulay osngawi ka jing dua jong imay but hakata kaswi ka singi ka iwan itay with sister imtib na ayro bawan itay sister iya tu yang ayong ba iwan itay sister direct ba hakata ka jing tia ka banga tia mga po emergency iwan ikli imay balay fiyam di imay iya tu ek ay ka ba nga ngadan ka jing shitam hakamet jonga te kumta itay sister iwan ibat yang nakli ipenduai but hadian jong kata nda mas nda penduai itay sister hi mar kumta hitang hadian daki kenta kata nga ngalat ban yam ngalat ban yam bat kum tamas sentaj ban yam kita ki sistem nang ta ki mare urut ki athu ki doktor ba ini khlu ilalat yam te kum ta ime idap da kajing kemen yong aingo yu blai ba ublai lap im ya kamen sim jonga im don jikermen syu bangan im wat haying jonga ru ki ong be ba ta mo mar ba ngalat tia shi benai be hapo emergency la shpenda pitang lagi wayar bat nak ndi syu tang nak ti la ai drip yang nak kecat baro artli ki kecat hadum ki ai da ki drip yang te hadin jonga ta ublay ulale kamba shay kacing im jong abat ula kerku yang hadin jong kata nda nga la stang he ngala jinlong kena tengah smart banai jing yaseng te hadin jong kata po jinglong kena nga ngajulit ngakit ru umju ya kakam blay ngasit polis dang untuk jing yaseng kena tengah julit testa ru haki jing yaseng ngajuyo ki price kumtu te hadin nang tu pa nda ngala stang ban kam he tengah jong haka jinglong samla jong apat ngala phaidin no blay te ngalap haidin no blay watang ya ka bible ru ngamju pulisyu watang ka jinya seng ru ngamju lechu ngala sedang ban ya no ha ka perthai teng ime idom ibitare nga yong khilet che ka jinya seng mo menchua ipen kan mau yang ki e gi ba blay la le ha ka jingim jonga yong blay la e ye phi ula pen im ye phi kum ni blay pim phai no blay pim le jinya seng o ime to nga sali sande nga shubu be ya kata ka sande be nakawe ka sande ha ka we ka sande ngong te kumta be man kapor be nga shubu teng be yublay haka jinglong sama jonga to ka ekada ko polong fi fin
thaj la ni vin jai tu sakri hatu dan kadau ne pil aklet sendan hi ru utran Kadau ru kadon hi bat sakawi ru kadai kajing jaitu ba upaman ubat ya kajing im jonga hi. Hadian jo kata jong kajing long samla jonga. Hakapor jing long samla ngaru ngalaya cibun ki e mo ki ba ngaladi bat accident nang ta omde shu tang bangade an accident de hadian jong kata biang wala kata ngam suthu ya ke ba ublei ula it nga ya ke ublei bala ula kerku mo ula perlaj im nga ngan aingu ya hajaka bangan aingu yu blei ngam suthu ya kata ngapai biang syaka perthai ngapai biang syaka perthai haka jinglong samla jonga ngam suthu shu ke jing im la jonga im kun ngalong kabru kabduki ke ba erang ngasudam ngasutar hayeng hasam ya imei ne teng ya nu himen ni la jong ki pararu ngasudam ba te katai ke we ke pelong yang ke pen jingai bahaya ngan ublei ke pen long yang bangan kelet iki bangan ya ke perthai bat kawan sakapor covid te hakapor covid ru house name 2021 te 20 tem yim lei te how 2021 pat ngayo nging first do iyo shwa i lok chong men nga iyo jingpang te hadin jong katu ilayo jingpang ma i tengah pat ngali yarap hing jong men i kum tu mo te ngaru ila jong ngala wani kata jingpang hanga ngala bit lang kata jingpang hanga te kum tahi nanga ka jingpang ayo manga te namar ngam la sha shui ka jingpang ti iwan se imei gen iwan imei te dawan imei kum tu yalam yang ngal kila wan batas e yang kila lap yang ka jingpang kadan hamet jonga kila letas se imei te kum tahi ka yeng jonga baro hi ngingat covid lut te hadin jong kata yang ni kila pensa quarantine yang ai imei im tu ngila sa quarantine im tu te hadin jong kata pat ilok jong men ngaru ki sa quarantine kila yo i dan hapo bitani hospital ki yo eto jingpang te hadin tu ki khun jong i arngut kidang red te plus nang ta i khun jong para jong ngaru yo jingpang hauhat iyo jingpang ipai tliu hauhat di hakaju kata hi ka klimat ka bangi yo pang te ki doktor ki tes i ong badan tliu hauhat jong i te kum tangi la shwe ya ambet ngila shwe duai be yong ni ka jing apot iu kat kani ka yeng jong i ke bawan jam om tang katan rei imen jong i ru papli ki khun ki dang ki mla ban kedup tangi khun kila susah hi silok kum tu kila subrat ki khun ki bahayeng la pe ki bahayeng hasam jong i te mangi ru la ka jong kum tu ngila sa kontin te plus ki para jong aru kila sa la ka jong imen kila long la ka jong kum tu te hadin jong kata ngila syuyam ngila du jingkermen ngong tra di stang mame balak pan pelat yang di stang mame balak pan penim tengi kan mau ya katukadukhat bana kisam kalenong ka ba san pho bat kadukhat ka bakhat san bat to kan mau yang hakisni ki jingjen jar jong me ngan pelat imete men pendon burom yang tengi dua ya katukadukhat ngong trai me di tang mame balak pan pelat me di tang mame balak pan kini ki kular ki pamel akular nginget skam pamen le ya kata te kum tahi ngila dua ya kata bat hadin jong tu mungkin mau biang nakasam biang hi ka lenong ka basis pa khat pra ka khot ka bakhan niu ka tu ka bong ngan yap ngan im bangan yo ngan plai ki jingle bhau tai te ka tu ro ka wei ka ba don ka bashan ka men sim jonga te ngi dua ya kata ro te hadin jong tu ngi duai man ka step ngi duai be ngi shu ngap be nyalap jong i pastor bantai ngi yo men sim na ka wei ka sngi jong wei ka sngi ngi shungai be ngi ong be ngi num do jing keman ngi nget ba ublei un sale be ka kama ha ka jing im jong ha ka yeng jong na du imen jong isu fun isu yam be te ngi ro ha ka teng ka jing pang ngaru la du jing keman nga shu yam be te hadin jong kata ublei pat ule kamba e ka yeng ka jongi ba ha ka por bang ngi lat ya kata ka jing pang ngi lat ha ka ju ka por nadu ilok jong men nadu manga nadu ka yeng jonga nadu i ta ikhun jong ipara jonga ublei upendap i tau hat ba pai thliu ki doktor ki ai ka report hadin ba umlong ilong normal no imdan shu kanu ka jing sistem hau tau han ilayo ya ka jing penkhia ba ka ju ka sngi ublei upelat ngi la long ko mangilat ha ka ju ka sngi tagen hadin jong ka tu ngala kular ublei ong trai ngan nadu ka ni ka sngi ngan syakri no yame ngan pai no same ngan mani no yame ngan umle shu kanu ka kam snio te hadin jong kata nda ublei ula pelat yang ka jing jonga bat ngam kan mau shu ila di bak ka ba ublei ula le ka jing jonga ngapai biang nang ta ngala kelet ya kata ka jing ne bha jong ublei ngapai din biang na ublei ngalet yang syaka perthai biang sa hisin te hadin jong kata ngal pai din biang sa isin pat ka uboman uyo arsha ya ka jing jonga dei shu
tang shisha ulayo arsha double ya kajing im jonga ba un knyot sendan yanga ba un penleran sendan ya kajing im jonga ba un pen do pendam semua un shim un sendan ban shim sendan ya kajing im jonga henry ngai ngu utrai ba uklemla ban le hadu kata namar try ngasutu ba eat palat udah eat palat shisha ya kajing im jonga Kemudian juga kata Faidian menu beli, Faidian menu beli. Faidian menu beli kat tang la kula ri beli try pen im yang abang yo pen buram mi henry ngaklan pen dan buram yo beli ngapai biang sya ka pertai sashi sigen par Kata te fiwan daga ba try dia juga kata. oh hadin so kata li double triple sendan kawan kajing kajing im jonga hadu boboman umde shoot tang shisha wan arsha laisha sendan wan ban Nyau teli ke men sim man try ong. Tin beli ko ong ta. Mi tu way am lak ba teli ke do not am. Om dan ini wan lam su ke ba kham satar so nyau teli ke men sim man la kala try long ta. oh kadi kata Kada kham try din. Egir zal pa din so kata ka ba kham try ja ino fi. Hadin jong kata pan nda ngala yat biang ngala lendat biang no ublei sa hisin pat ka kawan hangaban yat biang baka perthai ten nang la yat biang baka perthai sa hisin te ngapoi ya kendu ya i brio jonga te hadin jong kata nda ngala yo khun i eru ngam song tho hire ka jingai e jong ublei ngam song tho hire e ka ba ublei ule ka jingai jong aru te tat hadu banganda kha ya ikun tat hadu banganda khai kun ngasuthu e ka jingai e ka jong ublei e ka jing kerkhu ka jong ublei mensuangi jong ki bajenjar hakapor bangi por banga tang kham samlai em tu namar la sha luti lut ha khau boman ye ki e ki banga dan baro khoi la sha luti lut namar ka e ka bangam suthu e ka ublei kerkhu ru ngam nyau ye kata ngapen serwa ngale kat ha ka bamon te dina kata kadau hadin tat hadu banganda yo i kun ba ublei banga suthu shisha ya ka jing kordor ka jing e jong ublei ya ka e ka ba ublei ulale kamba sha ka jing jonga ba ula a shisha te hadin jok tu ngaduai ngapendam yu ublei nga ong trai milapen im yanga milapen im ya kai yang jonga kat ni ki boro ki bangadon omde ka jingla ka jonga ka ke jingla ka jong me ka ke jing a jong me ngada serendar sendan ngaduai nga serendar ho ublei nga ong trai pen nadu kan ni kesngi ngada kular shisha bangan bret lu ki pop jonga baro khoi wat ha ka pedeng ka bangapuni ikun ru ngadon ka jing sitam hoi nko ngaburi mo por bangadang puni ikun ngaburi ngayeng shwa ngaya thu ta ikazam te hadin jong kata po hapdeng ka jing pun jong ajong ia i por badap sibna bna ngadon ka jing sitam ka badap kan ka shadam masuk men thei bandukut mensim no ring ya sat ublei ngadwai be long ka balong jaga jada ngong me mitip khambai ka jing im jong ang mitip ma me khambai ki e baro ka jing im jong hadin jong katu ngalawan penduai no hai pastor ru hangne te ngaya thui iti yong ilet no hai pastor ma penduai tengawan ban penduai hai pastor te nadu kata kesini banga penduai hai pastor nadu kata singa stang yok bor ngastang ban yok bor takamet jonga kamen sim jonga ngastang ban yok bor tat hadu ba la te kapor bangan khai iru te kapor ngadon jing sistem te ngarai kho ha te hatu kapor ngong tip imei namar doktor ki ong ba amla ban kha normal iklung namar ba im shong bet dai shong kat dor tu shong kan riang te yung bahaban sushim te ngal aku slai ong kasnam hamet nomor bunsin ki briu ki basushim ko tu ki dunas nam e re ublei upen le kam ba ga jim jonga ngam don kam snam ngam don kam no kam baro khot kalong normal lut hakamet jonga baro khot ublei ule kam ba ka jing jonga tenga kharu klem kanu ka jing pan snam nanu ne klem duna kata ka hamet jonga klem long kanu ru nga khabi I ka jing suk bi tengah sotut nadu kata kapor hi ba ublei ule kamba nang ni le kamba ka jing jom u it palat yang ungkwa bangan jot kamen sim jonga ungkwa bangan le kamen sim jonga nang pertai shadu jok ungkwa yang bangan pedang ya ka ublei ula pen kre ya ka jing jonga poi ya kata ka ket bangan yo ya kata ka pan snget ka ublei ula pen kre na mata jonga te nadu katai nga sotut ba ka jing jonga gong pleng ublei it nga ka ni hato balei pat nganang phai yang saka pertai te balei nganang le yang saka pertai te hadin jok tu ndang ala khai ikun ru nga wan biang ni hi pastor ngon penduai nga pen kentang ikun hai te nga phabu kerteng sena hai pastor ikun jong aru te nadu katai nga snang yok bor ngastang banwan ki jinya seng man kasngi sande kum tu ngasngap ki jinya lap ru kunjuk na yeng jong I pastor te nga snang yok mensi hadin jok tu ngasnang I ilok ru te ilok jong aru ijus ngap I jing hikai mo jong pastor papli oi lada imjutip hire yu blei hnrei lamba jonga nga snang I te istang ban so tho ya kata te
Tahi hadin jong kata ublei ukur khu pat ya kayeng jong ha mencuangi long da kong wei mentah pat ublei ukur khu yang hadu ba ngamla syu ban batai ya kajing kerku ka jong ublei kajing em jong ha namar ngasutu bangalak pendem hadin jong kata ngalak serandar ya ladi khma jong ublei bangalak sutu bangalak le bakla palat ngasarandar di ngadiam ngapat donu khma ublei try map yang ha mangatip badi kajing ai kajing me kajing it kajing me yang bangasalong kum ni mentah kum bangalong. Dia katahi hadin nang tu ilok jonga kad be itrai isyo be imti iyo nang no itrai katu ka kamru ka sulong ka peli be kalat te iplan bang iklam mut hira ban le isyong ni ngan mut ngan le no kumta hi kata ka jing mut ka jong ika urlong si syapat tang ka jing mut ka jong i kala urlong si syatri kata barang su thuk asyong be i ai ngo yo play namar de ka jing it ka jong uma bangi sayo ka i barok ber ka jing ku menta ka bangi yo ha ka yeng ka jong i om tang ha ka yeng ka jing em jong aru ka yeng jong hi barok ka wei ka bangam la syu ban patai hadu kibru ki lai i kata ka jing ku ha ka yeng jong a ki da kero khanaru iwe kata ka jing ka kamba mo ka ba ublik la le ka yeng jong a ka jing em jong a te kata hi ka bangala syam ka jing em jong a but hadian jong tu ndang la yomat bing kita kejing kerku ki e ngap padiang yu jisu kejing jong ki wan bing kejing tenju pat hot nya klem pai ta pat thai henry ki wan kejing tenju pat kejing im jong namar beli bo man i nga bangla pai no bat ublei ngala kela ka bomut ukwa ban pentenju e kejing im jong sediki wei pat ki benta te nadu banga syakri ublei tu nadu banga snap kejing lap ki e hadian jong tu ayo ban mat biang pat se kejing pang hakam bat jonga dia ngastang man yo kejing hitam kumtu nongkong gitu menga sa hospital ikuntu di kun jonga tu nadu badang khai sipang bet te adin tu ngashuai bet di play ngashuai bet ngasi hak fu ni pastor kumtu ban kuai lam dia hadin jong tu pat hakoi kesni ba ila syadung bat kejat imo nama ba imlap thiet chu nama ila chudung thnia ka ma jong i te imlap thiet chu ikuna hakata ko kesni nga ba ime ila yam hospital ila shuyam ba yang try ki perkhia ka i bolo kalong ka bala hame dan ka pomla ban me balo kilo ki bala ban me tingla shudwai ni shim be nang kata kot ba ni shupuli ni shudwai te hadin jong kata si stop jong kata ikon jong imele ju kapor stop no nadu kata kapor hi yo jeng pen khia hadu menta imju lele ju imju pang ju imju shitam ju imju lele ju te hadin jong kata ubli lale kampa ikon jong aru te ngastang manyo semanga pat ikta jing shitam te ngasuling pisa palat kata jing jap kata kesadam jong te hadin jong katu tengale ngapat duai pastor ngajuan bi hang man kapor ban pat duai bi hi pastor mo te bat kumju ru nga duai la di ru ngashim lang naka bible ru ka bai ijo hi kai pastor ban duai kat kum khtin jong blai tengar nga duai kum ta hi ngashim naka bible nga duai tenga duai kum ta ta ka tu kasngi ka ngaso thu ba kat nang mi kisngi kata ka jingpang jong na kadang lu kadang hiar kata ka jingpang jong kaman nga singap jing pla jong pm klarin ngasngo bet am ya kan ko wei ba ngasngo ko pinang kan kan mau ya to ka wei jing ja jisu ta hadin ba jisu am ala walam ya to ka brio ta hadin kala klim am kat bakum ko hukum Moses ong ba dia melen tamau ya ka ta Andrei akan mau jisu am to ka por jisu long ba ie ji sha ta hadin jakata am uhi dala dm o klem pendram yo no nurut ta klem pendram ka to le pop o klem pendram ni brio hadin tang wei wong pat hadin bola dam sepak khandau am wong unta ubam pat le pop le uta uba klem le pop te ko mau ni kom hadin jakata am baru ki iro ya kata ka brio ta kadang bijang kan yang kenal yang kata ba ni sekri utra em uba no pendam ngel nuru pakat pi bila mo bila em nanta bila ya kamba bila jungkur khu kum tau tra pelat ne bun ki ting phai din biang mo ka pois ga ba kham tam le dala pai ga ba le se mo bila kmur din penyap no ru kum kata ka por te kum kata kalat henry wala kata ru blai pelat ne kita te hade jo kata ru bila pop yang su blai henry ublai kun kan ria ata na pi ma adu benta pisong hang ni yang kebot pilong ka jungkur khu te kemur ka krau ni skmat ka dan utra ban le jum pi te kum ta ki pet ne ka po men taru kum ju piru te ni ka por yo pilong kum bolong ni khun pis ngo ba ka jingle jong pi thrai la pandukut te ka jing du utra pis ngo ba pile ka ju ka pop pis ngo ba pi ba piso si utra ba pis thu mla su te no ka bolong pi kat ba utra dong dan kat ba ino ka kerpa de ka keteng utra kat ba pi bi so thu utra em ka utra ne sen e yang hadu bentar pet ne ka po menta utra udah sen e pi
Tadi ni mata kata angkat pun pi. Ngajong yang kata baru lada kani ke khun tra ka shong ni ka so thu ya kata baru tra le bha kata ya kani ke khun tra kum ju e pirun le ta. Tadi tang we phana sutra kalaga mun wanno. Iklari ni ke po mentai dan e ban ongru ese ni ka experience ke jong pi ka jingem ke bidan ban aka message pat chikin pet ni ka po menta. Ipiru ki bapet ya kan gapor ngai mansi ma pimde bandu jingkerman ublei udan bat pi ublei ungkta hi sisen ka sngi e pisem ka jing e aga chim chong pi pisngau ba pila du jingkerman pisngau ba pim yo lat su de kanu kanu nrei to tep ba ublei udan bat pi udan hasenda chong pi udan rengkat bat pi ha ba pile chanu chanu pisngau ba umdan ba yo i nga umdan chu nga ngala du jingkerman rei to tep ublei udan rengkat bat pi kata ka message ka bang ai pi nget bat chania met bat bensim nga so tho ya la di nga mat daladi ki ba ublei ulale kamba ka chim chong nandu badang kha hadu kum ni ngayo ban chong ban ai ka jing flash piru de ka jing it ka jong ublei de ka jing kerku ka jong u om manga hi ngayo de ka jing yo ka jong ki e baro ka de ki jing a jong ublei baro ki banga don kim de ki jong a de ki jong ublei de piru ki ba pet tok la ka ba mot phai no shu jisu pediang no yu ka jing jong pi da ka donut ka ba khoi kna ba pin yo mat ki jing kerku ki ba kham ha shu ki ba kham krau shu ban ki e baro Nangil pi osno ni jing plan ka po menta shisha. Ketin jubli pekan mawengi Jeremiah pukna kharwe ka dekat ka bagi jupulia boro-boro ka dekat ka ba amse bahangi na ba utra tip ya ka jingmut ki ba upar khat phangjungi ka jingmut jong ka jingsuk om jong ka jing e ne om jong kita ka jing du jing kermen ne om jong kita ki e ki ba mla ne ka jingsuk ka ban ai jing kermen ngi ne ka ban ai ka lat ngi ha ka por bangi su thu ngi mla su Deni mata kadang kau pernah pi. Oh, ya pedang kejing keru kamut beralong sak komni kebila batai menta kamut bila biangsa. Pedang juga tahu sebung kejing kawan. Hari kenma halo juga kejing kamu kejing keru kawan. Malah kapor ni biaya kata lada ngia ini bat sekeri utara. Tengit skam kan kubur ba iklari ni kapor menta ila pala sepi. Tengit skam balong kejing keru pi kinong pet ni kapor menta. Utara negeri keru pi utara ngerap pi. Ke pi pi dah menyatu. Iklo yang kemennya menyesong wat pi menyakan wat pi menselok wat pi lesi pi pi ong kakuan pelate ya ke ibu tura le ke jonga katar ke kemennya nak benta jungi ke badan ni madam tak bubun ke bios ngoru ki kwa ben bujun doam ta jong pi ni ke po menta bale se dapeng jong pi pi long belong ni ko ni tra pi so pila phaiden no ble pi so sula su pi so la ko pi so dan ti su dan la su kan mau kan ni ke singi ke singi bo biang e putra dan ben kelai pi ni bujun doam ni ke po menta trai yuan man doam te ki ko ngi jome ni ke por Hoi kin tra jisu kembar ke khun ke shon ke jaka menta kalong ke jingir khui bo bon ke brio kum ta yo le se dan preng jong ki ke ke shon ke pet ke po menta ke tra ki so la ko la ke tra ke so dan len ti shu tra ke so ke e ki le ke tra ke la su si plat ya metra ke so mer tra me la phai na ki na me la jingai na ki nei memlong kum ta tra ngi scam hakan ke sungi menta hakan ke po menta la ni tra hakan no ke po ke ki pet ke tra ke yo ke jing khta yang sai sien khta pen kla pen ne matra jisu ki tra ki khot ke pa ya ke kerteng ke jome kerteng jisu kam de ke kerteng belum mala hari tra ke kerteng jume ke kerteng ke bakrau ke tra habengi khoker par ke tra me ong ke tra men pen im ngi ke tra jisu kat kata ke tra men aya kata tediri man ta kada sai sing ke tra ngi duai nam te khun jume ke bela sakma me pen im kerku ke tra le kam ba pelat pen kia ke tra jisu ngi duai ke po soitan bela te la khum bela ban tra bela long ke tra ke jente ke jing khum la kanis ngi kanis nam ke ni bena ha kan ni ke sngi ke po men ta ke tra ngi pun bena ke tra pelat ke tra ya ki ngi skem ke nyok ke jing pelat ke thma ke nyok ke sebenarnya ke thma bak ke jing ke ku jume ke bela sakut la kanis nam la kanis po ke tra ke mi shu ke tra ke balong ke jing khang menta ke po ke tra menta ke kelem ke tra ke pelin ke tu ke jing ku ke jume ke tra ke ni kamba ke jume bak ngi skem ru ki ru ke tra ke yo kamba tra ke la ban set ke tra ke wan ke tra ban phla bat jume bak ki ru ke ju ke tra ke pet ke ni ke tra bol ke tra ke long jing ku ke tra ni dua ngi ke ku ke po menta shimti ke tra jisu ya ke jing ke jung ki man la ga singi doreng ka bat ki ke tra jisu ni dua ngi ke po menta men ke ku lang ya ki baro ke tra la ke ta preng ji pang stop ni du mok ke ta pen khia ki la ke ta preng ke jing jar jing e baro ngi kere ni ke ta ke tang jisu ke tra ngi khoker pat ya me ke tra me plat ni kita baro ke tra ni dua ke tra jisu ngi mena ya ke jing ku ke jume ke tra ke bejana ke bhatam ke bon tang na me ke tra kan dai hang ni ku ke jume ke tra ha ke tang jisu ke dua ngi ai ngoru ngi skem le kam ban ke po menta ro amen ban amen tra ke ku pi utra ne pesle ke jim jong pi ngai skem ru kan ni ke message ni ke po menta ni khubor kan long ke jing ku pi to long ro pi ke dawa jong jing ku tra ne ke ku ba de pi ni ke po menta ro amen ban amen